ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empungnya ai ketika covid khat khandai kanoy kun persya ya kini ke klam ka kenhon ka Joint Action Committee jong ka senjuk kirang basnong ka thain mau hati menta ka singi ka sauterik unailar harangkat badu MDC ka mahoti constituency ba Charles Marngar kilalek bani kendu yu menteri badai pej ya katanat ki CNRD block ha ka jella uba Hamlet Doling katai ka jinglik ya kendu jong kite ki nongyelam ka kenhon ka senjuk kadai na ka benta banbu ya ka jingdawa na ka sorkar lengba ute yu menteri ban ai la ka jong katanat office trekam ka CNRD block na ka benta ka thain mau hati kabala penlong yi kite gi nong yelam ketika senjuk rengkat bodu MDC bandawa na ka sorkar ban aino la ka jong ka CNRD blog kadai halor ki jing e ya ki nong yelam snong bat kumju iki pai ba nong song snong jong ki snong ki basha ketika thain mau hati da ka ba ki lapan pau yi kite gi jing e lengba do presiden ka senjuk ki rang ba snong ka thain mau hati uba Marius Jirwa da ka ba loong ba ka daw kabala penlong ya ka senjuk banwan bandawa na ka sorkar ban aino la ka jong ka tanat office trekam ka CNRD blog ha ka te ka thain kadai na ka daw ka jingjangai palat jong ka office trekam ka CNRD blog ka ba hadu umsning ka ba ka jingjangai kala jan kwat dagi pau kilometer khamtam ka bala kta abha ka jingjangai kadai ya kisnong ki basha ka thain umtrai bat umsiang ki ba dagi pau tili kisnong ka ba ka jingjangai kala kwat shakispa kilometer kajing e kabah khmat kalong habayadei bat ki skim shimen kabala penmang na ka sorkar na kabenta ki bala temen kata kabangi jutep ka pension by bam temen pa namar ka jingjangai ka ka office trekam block kaba shadu sho umsning kabala bu jing e ki temen ki kro ban poi sha ka office trekam CNRD na kabenta ban le shim ya ka hok kabenta ba ki dei banyo henrei penban ki du no e ya ka hok bat uloong ru kalabu jing eru ya kinong yelam snong habai dei ba ka skim shispa sngi ka MGNRGA namar habalait na kabenta ban pendep ikikam ki jam bai dei ba ka te ka skim shispa sngi ha ka jaka ba kindep tang ha ka shisngi kila ha ban pelut por de ki bun sngi kabalakta ai ka por bat kaya ka babun ka jongki bat nalor ka te ka skim shispa sngi babun na kiwe ki jai kam penroi kila shudu no e na ka daw ka jingjangai palat jong ka te ka office trekam CNRD block ka ba hadu umsning bat shushu na kaliang utei nong yelam ka senjuk ulapan pauru da kabalaong kumbala yu i bawat kisnong ki bah khapsor ki badang khamsuk kiladawa banyo la ka jong ka office CNRD blog tekat no tam lele ye kisnong ki bashi thain nong kendong ki ba ya kendu i kijing e ki bala dei hok banyo la ka jong ka CNRD blog Oi tentang iwan la kaliang jong ka Joint Action Committee jong senjuk rang ba sino jong ka mahti area jungi bangi don south li ki senjuk rang ba sino jong mahti area ni wan lang ne rangkat bat i MDC jungi ki reu rang ba kambupun i badi ki member jong ka Joint Action Committee jong ki senjuk rang ba sino alor kuwi ka jing e ka ba ni penpau ki jing dawa ka jungi na kaliang jong Minister DP CNRD blok mo hagaba nakaliang jungi ni penpau bakal adai ka kapor kepala DE high tide bangila subat ngida don kam sisai ka blok ka jing e haba ini berkadai kalong kadau ba kibabun kisnong jungi hadu menta kidon kisnong kiba jangai hadu kumba sispa kilometer ru na katai ka blok ka bangi judon mentah. Tegalak di kepor ke bangila sudon kam bat ka jingbun jong ki nongsong sinong. Ki badon kam badyo ila ke jong blok mentah malung malatang ki sinong kiba hap hakani ke jingdawa ke jongi ha ki senjuk saut ni ki senjuk rubas ki no santu atli ki sinong. Bat ke jingbun jong pajba nongsong sinong katum ke sensos jong snem ar hajar hatway kumun idon hadu arfuwe hajar tam. Sensos kamu jingbun jong kita sino tinggi semua bakal adai kapor hagaba ngindawa na kaliang jong surkar bangi dei banyo no la ka jong ko blok hapo mau hati area te kata halor kata kan ngrim ngiwan bani kendu bat minister rengkat bat MDC jungi banbu ikan ka mamerendam bandawa ya ka jingdon kam jungi abdi ko blok ngi kendu sibun ki jing kirang ba sinong
Nala sinong kimi ban poi hablok kamut klem kanu ka kum kinong tri mon subha kum kirang ba sinong haba kiwan nam ta iwi ikam ibaret ki hapan lut sisngi nanti ban poi sablok bat ka jinglot kalong nak banta urang ba sinong ubadon kali hiru kamut uhap ban lut baim priak bu bakhatsan spa aja ubom don kali urang ba sinong kamut uhap ban resep kamut uhap ban lut ki arajar seteng lah hajar kabai kali kalau kali ke jing sisa ban penbiang ya ki jing dem kam jung pai ba kham tam ki ba pun ki jing dem kam jung pai ba hi ka dei ka bang ye kendu mengikum ki long sunong kham tam senong kendong ka be dei bet ba ka blok te namar kata kan ki jing ka wei ka bakirang ba senong ki kendu ha ki de ki stem blale sakawei paderu nakaliang jung ki pai ba kisibun ki judge skim ki badi ki skim personal mo kum ki pension temen ki skim yap lok ki bapli bela temen ki gro kadon ki jing thot hang ni hang tai don ki ba wa susah kut no namar ulai la jenga pelat ki mla su ban banwan te kani ka kendu sisa ka jing nak beta jong ki bobun ki nong sung snong ki jongi kham tam ki badi ba ki personal skim ki jing rap na ki sarkar ki bobun kemut pai ba jongi bosanong kendong hakati ka than kamu kisu sab eno tang namar baka jeng aglo jadi namar kata halor kanika nungrim ngisngu kum ki nong yalam jom kisnom ba fer badon hu to kathan kat kum jing jengai jom kita ki area ki jongi ngiwan bat perso sikmat jom sarkar lemba jom i minister brom jongi bat abangi kendu bat i nakaliang jongi ila ai ki jingkerman akaba nakaliang jongi inpa nakaliang jom ka office bakin le ya ka moh ya ka survey kat kum ka ki jingdon kam ki kriteria kini kitai te kamut hadin katai ong ba ngin sara ha ka jinge kren ban pek habaro ka ki berta jong ka state me khalia hi kinu ki jaka ki ba ngidei ban ai ka blok ti ai ngi ka jingkerman ba henry hapan ya chota ka prosedur ban hapan le suaya ki inquiry kat kum badai ban hakajing sisa na kaliang jungi ngila jep ya ukum unong mikmat te hakajing sisa suwa ban yu i mangi mo ukum unong mikmat wa de ban yu i te ngamlo ni ai ban ong te nong kumno habi de bakata namar ba emeli jungi dan hi hapo ka sarkar te henry yangi kum ki rangba snong ni sup ban ya kren ban ya khana ban MDC ti MDC la ilam nanti ngi te kumba kalong menta ban ya kendu i MLA nakaliang jungi isem jing ba te nakaliang jung MLA ru nimju kham yu i bun hiar sipok komisi te kumno ngi yo ban ya senlok ban ya yu khamtam hukum kene kapor ke bapen king te ha ka jing kutlat ngi doni MDC hajan te ngimban se ban ya snok ban ya tri tilang